Shubor nakaslem jong Nausan Hima. Kaseng Henyo Trap Integrated Territorial Organization haka henrio terek ubenai rempang arhajar arpulai kalabu da kajing ujor persyayu menteri rangba ukondet sangma usembut menteri rangba uba prestun tunsong badi uba sniaw bhalang dhar kibapen ken ya ki kendon an jangka Motor Vehicle Act haka ni ke ejahar loong bakini ki he sarkar baru ki kli jangka seng NPP kilapen ken ya ka an haka santrek ubenai rempang arhajar arpulai da ka basyong de ki arsyaka klam da phong ya ka jingda kli ni ka helmet ha ka por penlong ya ka jingya cha ka jingya lang pat ba ka bala penlong da ka seng NPP hajuwai shu ha ka ni ka shithi ka bala pha sha DGP jong ka jalla ka seng hito kala ong ba ka ni ka jingya lang jong ka seng NPP kala penduko bat penthot ya ki kam ki jam jong ki pat ba ha ka ba kala dan ka jing sakut kali ka bajur ba la ong ru ba ka ni ka jingle jong ki ni ki he sarkar amtang ba ki pen khen ya ki kendon an jong ka MV Act hendai ki la pen khen ru ya ka an Model Code of Conduct na kalyang jong kaseng kala kentu ya ka snat trikam jong DGP ban penlong ka jing toket ha ka bayade bikini ki brio ki ba pen ken ya ka an la bu ya ka jing ujar persat je gitu ki laingot gitu ki basyong baik hadian klam de helmet ka bu kentu yo konrat perston bat yo snya bahadar kay ka FIR ngila dat bu ngila ujar hapo police station jowai te what's going on ni ko complain ro nila ai hang ne ho DGP ban sim ban penston ni kat pung ka ai namar ba ni kum ginong pengor ya ka jelahi ko ba dei ru ka hito ko bina ka pressure group ko ba long ko watchdog ko ba pek ha ya ka imlang ka salang ba ti riu ping kanyan askwa ban pensai khandiat haglor ka jing kren jong tu ba sedong minister teng ba menta la dei ramadan masa balang dar ko sibilian ba ban kan tho ba kiseng balang kinang kimnang banyaki hindray to menta ka hito kanang ban FIR bat ngingi scam ba ka an kan penstom bat ladakam ai ka an kan penstom to ka puni sai ba hang ni hapo jela jungi kam trikam ka an ka hindray ka tri tang ka ek kata ka de ka kerwa bat nga kan turu sikipat nang songsnong jong ka jela ba mdai benjela songset mdai benjela lut da ka pilai hi bakila pengkenyan wat membuat rai ka nuksa ka basniu naki lada ki makila ingot ki bamet ki pajba kimde ban bamet wa habangi long kum ki pajba nong song ki ba abai ya ka lo kan ki ba bodi kandan an ngin le gum ki rustat kum gitu ki langot ki rugum ki ba pengken ya ka an ka bakisna maki ya de begani haka jingu jore kan ga FIR de kawing ai copy sa DGP berkat ke komplain kawai so returning officer jong bajuai pat kawai sa po ka election commission namar ba ngila i mentu kasi kam dei tang ka jing pun khanyan ka kondon badaki bagi syong ha gitu ki skuti henrei ka dei pat ka jing pun khanyawat ya ka violation ya ka to ka permission bade ha ka permission tharai mana ka por philai i ba ha ka permission ki setong ba kam dei ban wet ya ka yat ya ka songsok ka songsan dan ka yat ka yang jing kali ni ki pada surok ta hakabi ba mentok kasi kala penthot lut yen nadu gi kali kit nong pang pat ki to nang ne sikamat kan sadan hi ka jing pensai na liang ka police department nani ka transport ba bila i hi ka an ka kwa hi ban tap ngeu kan sal juga ka bokong ba ka an kam trikam nambar ba satai kan notification kam dan hendrai khanang ba ki pada kan ya sai ya kan dia ka phang hadu menta ka state jong ka mekhalya habi de ka transport dan kata ka MBX kidang penteri kamben da kata ka da ka MBX jong ka central ka state namar ka state kam dan tanggawi kata ka notification ka jong ka tenang ni sekmat bangin nya sai baka sarkar kamla dan tap edmia bat ngingi scam ro la daga kan ka bor an kan le kumni to komut ngingi la don ka jingdu jing shania na kan ka sarkar bat ngingi scam ba kumba kren hi gitu ki arngut ki minister ki barim ki boong ars pa persen ngirung yong ha ars pa persen ngingit scam bakane ka an kanum le ai re gini ki pa pengkenya ka an namar ba kidi ki hes pa bat ki ba gadan ka buat takadaw ngini ki pajba ba ngigan tu ba kim dei ban bot ki nuksa bas ni jong ki henrei ka ai ka ba kila kumbang isa ong i pina kalyang nakapor palagi thabi ni silang sa silang kane ka di ka jubab ki menta kile babit kum to da ka bampong helmet rengi pajba bat nginum bot re ki jinglong ka ba kile maki kumbang ong nadu mena nada ubam et uto sew langot ngingim de ngen bam balingin bam lang
haba ki bit maki sa bit maki mangi pada nung susnong chung gejala Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela